haka kubor kapa kerpang haka banwan ra sepi haka ni kapor kadai sepang Thma Hapoh Israel haka bagai Israel kalahap banya daya lade naga kti jong ki Hamas ki Hezbollah bat ka jingsiat namding jong ka Iran bat yakin neutali ki ri saudong jong ki Israel ki ba laya penki ban yeng yale persya ya ke Israel hagani ke Thma kabala dap shisnam tam yai hadin balih Thma de Hamas ya ke Israel ini pej menta katu ni ya ke kti nu blai kabala ya thulpa na do ko por jo Ezekiel lajan lai ha jasnam menta kadjinya thulpa jo Ezekiel hagale nong kabalai pukandai laya tulpa bau kok, bau rush, bat ka Meshek ka Tubal, kan wan ban ker saudong ia ke Israel. Henry kin kalon kot, kita ki lumba, kita ki renti, ba kita ki khnam ki beset persya ia ka, ki bekrens pang ki nuclear, ki bekrens pang ki jinghia Thma ke jingsiat, hakaba baro ki kenjaban riu kin yeng lengo ban yo ya ka Israel bat ya ka jia da bakar pang blay Israel bat yo blay jog Israel bat unpa blay unpa da ka ding haki makok bat hau kok bat ru ya baro tu kiri ki badan saudong jong ke Israel blay lo yeng le persya ik Israel na do ko por jo Samuel hadu ko por jo Moses, hadu ko por jong David, baru hadu kane ko por baya ka kerteng jong ublay kane ha Jerusalem. Laya tulpa daw Norway Sam David haga Sam jong kabalay kabaprapulay bat hangni laya tu wabun ba akiri jong ka pertay kin yengyale persya ya ka Israel kini selalang da kuai ke jingmut persya yami ki yate jutang nangta ki yingjan Edom Ishmael Moab Hakar ki Kibal bagi Ammon bagi Amalek ki Filistia lembat ki basyonga Tyrus nangta ki Syria ki la solang bagi la Rablem ki Kon Ulat badai Moab nangta ki Midian nangta on penyap no yaki kuma penyap yo Sisera kumba yo Jabin ba haka wa kishen bat ki bala yap no ha Endor ki la long kum ka sbo e kendo tela pen long ba kraw ba tri jong ki kumu orep ba sip bat yaki nong yalam jong ki baro kum ki seba bat ki sulmana ki bala ong tungin shim kenti halade yaka jaka shong ka joblay niyo ya ke jing selajong ki ri baro syaga pertai hagaban yeng ban yale persya bat ban pendu no e ke kerteng jo blay Jerusalem bat ru ya ublay Jehovah henre ublay un yaine bat ke Israel un yeng ban yale na kamenta ke Israel ke kerteng jo blay ke dan ha Jerusalem bagi briu ki bakarpang jo blay ki jiu kan long ke jiada bat kata kan nong rim jong ka protection ke jo blay kan penlong i ki namding jong ki bakin hap hi bakin lep kan penlong ya kategori ka biyeng le persya Israel bakan don ke jing hi Thma persya blay da ki rukom baper dang shen ke Iran kala siat namding chispa propway teli ki namding persya ye ki Israel bat katu kat ni sngi hadin kala don ke jing ki ujumai kala don ke jing siat ka baneng ko ngai persya Israel and rayadin katu kat ni yo iu blay ula sneng no ya kategori bakala don ke jing yap jong ki nong yalam bagi nong yada jong kari bat ki bakum kini ki jing jia ki bang yo hakaba ya day shapang kata ka Thma lani kata ka jing yada ka jo blay bakata ka jing pen kalon jo blay bat ru na ka benta ki de nong yalam ki ba pher your snow ki jing yap no jing nong yalam jing Hamas jing Hezbollah
bat ki way pat ki baga Bible le tulpa kumbai ki Midian kumbai au Sisera bat kumbau Jabin la pen yap no iki kapor juga Deborah kapor jong ki nong Sensha jong ki kon Israel haka kitab nong Bishar ngiyo hadu mentau bleu dorengkat bat ka Israel baga Jerusalem bagi breu jong o den ma de dau David ong duaim de Israel baga jinyada ka donru ka tin blei ka ong ka nonu ka tiar ka bayang ile persha ya ke Israel kan nom man bha ka don ka jinyada jo blei ka bagi missile jong ki nong shun ki pthei ki hab hi ki dom la ban poi shi ka target ka don ka jing sumar ka bakar pang jo blei ya ka negeri na ka banta ka jingkolar jo blei yo Abraham Isaac bau Jacob kalong ka jingkolar kabaya ini ka jingkolar jo blailing bau Jesus Christ kalong ka jingkolar kabaya ini ka bamla syu ban pen kalaya ka jing dau blai la ki breu ke Jerusalem ka jing dau blai ki breu jong u ki bangai how Jesus Christ kan long ka banes camp na ba ka jing isnei ka jo try ki ba shifting ya u ki long de ki hajar pateng ban reu komta ngiyo wat la ka Thma ka yeng ban yale wat la ki jing sela ki babun wat la kita ki jing ya hirtma persha ka Jerusalem ya ki Israel hendra play unom kendri ano ya ka jiyada ya ka bat un yada bat un protect ya kata gari bat un long rengkat lembat ka bat kandon ke jing man bha bat hadu ka bakhat duhi jong ka tin play ka ba ong bahagata ka por ba wat yo ba krisam ner un yeng ban yele persha yak Israel kabala khot yaka ka Armageddon war lene ka Thma Armageddon ben ban haba ka Russia ka China ka India bat ki Iran bat ki region ka pertaikin wan ban ker kut yaka Israel henre blay un wan ban yada pria na jrong un hap kumba 100% kilo but dangata kan don ka jingpen klumar ka ba kraw ha ka ba wade in way un yeng ban yele persha para maki but dangata kan don ka jingyap ka ba kraw jong kita ki nong shu na saudong jong ka Jerusalem but ka jingjop ka jo try kan long but komta ngin karshan ban duwai nam ta ka Jerusalem nam baga don kerteng jo try but baro ban shu ong lengkot ka jiada jo blay ka Jerusalem ka jingjop jo wi ki nong shun ka long baga pertei kan tip bau blay don sayon bat usen shar bau tau blay bang shikri udon ya kaban ya dai la kibreu but ya ka Jerusalem kita gi berduai nam ta ka Jerusalem kin man bha nabar ka kerteng jo try ka yeng hap deng jong ujat ben riu jong ka ri bat ka pertei ba kin tip bau blay ulang unong tau unong sensyar baulong kabor to blain kerku try being a tuai kerteng do jisu ai bagi kmat jong ikin long shame na baga jinga da kalong nami bagi kolar jomel bau Abraham Isaac bau Jacob ka jing kolar jomel bau jisu lor ka ding pna Calvary kanom kutno ablen de ke yaine bom jukot me ya dai le ki breu ki Israel me ya dai ki breu ki bangai hame baru kin nong ki bangai hame medan ka jinga da try be kerkui ke Jerusalem kerkui nong sensyar kerku ya dai ke Jerusalem ya ki jiu but ya baru ablay jong aki baga kerteng jome ke dana Jerusalem hanta ka don ki atiar Thma ki yengile persha ya ke Jerusalem kin nom man bha ki yengile persha ki hima jome but ya ke kerteng jome on pelip no na Jerusalem but ya kerteng jome on pen crowd ya rap yengi try bangin duaim da ke Jerusalem but ai baginong shun kin separate u try un yeng na baga jinga da ka jo blay ke Jerusalem kan long to ka jingker ku kan long ke Jerusalem ablay bade upai lang jome bade ki breu jome bade ki nong shun an pen separate ha ka kerteng u jisu ngaduai ngapan amen.